jing siang imda bun ki agenda ngi dan tangkat tu kan itali ki mat ki bangi keren. Bat ka agenda ka bakongsan ka bangi keren tasti kalong ba ngia pengkreat na ka benta ba ka session budget session. Ha ka ba ngia tai na ka benta kumnu ban wanra ya ka budget jong news nam arajar arfu lai. But ka budget tau snam kam da de ka ba pair ka diga jui kanum dadon jing kala dan jing pengkala ni yang tai ka ba kendon ka jing penbej let's say hakikat tu kat ni dikimat beda bat ki department ki paper ka ba ar ka diga jing pentrikam ya ka ni ka tight scheme ka ba ni layo ya ka first installment mentala kat tu kat ni benai but ngia tai kumnu ya karukom man pentrikam ya kan ni namar ba kumo pitip ba kan ni ka scheme ka dei thik tang na ka benta jong kan ni ki water and sanitation de ngi tai ya ki mat ba ki kendon kumnu ki kriteria ba ki khot ki jongi la ni ki constituency ki jongi ken submit iki scheme ni ki proposal harapan penkret bat bah rajuk apor wilayah tai ba ngin penkeloi kaban pentrikam ni scheme nang ba kan long ke ciman toy nak penta ki snong ki thau bahkan poi ru akapor ke babiang nang ba ngin la ban pentrikam pat ya ka second installment ke ba ngila ngila yo pediang ka wat la da ka sarkar kam pat pelai pesan rei kadai ka ba la don ba ka sarkar ya menta ka bil nginum don kan la bandon be tang ka report jong ka tuka inheritance property bill ka bangala ngila ra sa ka select committee te nginda la syong ka select committee te kemun tang ka tu ngat harai ka report ngin ra spo house nyam ngi don bun ki scheme ngi dang yo dang ka first installment tight scheme ka ni kam de ka tight mentang inang yo dang arpo ya ka first installment ya menta te ka syong ka lanu kila ban form kini ki town committee ngin pet ka hai don kam te ka nang nakinu kila dilenti bangidon ngin persang man pi ngidang ya rai mentan ru ba ngin tho na kaliang ka council se ka sarkar namar ba ka sarkar ru ka layo ya ka jingarap na ka central government nang ba ka scheme man penkhoi ko umkhra ya ka ba hakatu ka project la kedeulang ru ya ka jing don jong ka district council te ngaso ba ngihap ban panjing syai lo kan dei bat ka jing mi jong ka hukum jong ka yeng do ka syari ka badan burom ai kut halor ka jing dei bat ka jing jabo mo ka jong ki jaka ki badan kham tam hang ni po social long ki bahap po put sam jong ka district council te ngila ya keren hang ni kat kum ka rai jong ka yeng ka syari ba la kumnu ba ngi de ban form ki ni ki town committee ki ban pej tang ya ka health and sanitation ka pamut ka cleanliness ba ka sanitation la ni ya ka jing khu jing suba ha ki snong ki thau ka ba ka yeng ka syari kala ai hukum te nakaliang ka jungi ka council ngin sim khiai kani kita de ki mat ki ba konstan ki bangi keren ngasai ki labiang ki pompat don ngi ban sna ini ki komiti nang bakin pej tang ya kani ka cleanliness but sanitation